jingpule woman kasmi. Jingpule na kitab Genesis kalan nong kabaningkong kadakot iway hadu kat kandai. Ha kabaningkong Blei ula thau ya kabaneng bad kakendo. Kakendo kalalong kabaklem bad kabasuda bad kajingdum kalatap klub ya kaduriyaw ba. Umensim Blei ula ki halor ki Blei ula ong tolong kajingshai bad kajingshai kalalong. Blei ula yoi ba kajingshai karalong kapabha kumta Blei ula benyaklat ya kajingshai na kajingdom. Blei ula khod ya kajingshai kasi bat ya kajingdom ula khod kamir. Kumta ladon kapremir bat labod katstep shisni. Nangta Blei ula ong tolong kasahit beneng kapadeng ki Bagan penklat ya ki na ki Kumta Blei ula thau ya kasahit beneng bad ula penklat ya ki ki baladan hapo kasahit beneng na ki ki ba halor kasahit beneng. Te kalalong kumta Blei ula khod beneng ya kasahit beneng. Lawan kapremir bad labur kastem kasngi kabaan. Blei ula ong pan do ki hakrum kabneng kinya lumlang shi jaka pat do anpau karengko te kalalong kumta Blei ula khot ya kata karengko kakendo pat ya ki ki baya lumlang ula khot ki duryaw te Blei ula yoi bakalalong kababha Blei ula ong do kakendo kan penmi ki jingthong ki kencha ding ki ba penmi sembai bad ki ding so ki ba penmi ki so ki ba don sembai hala ka jan ha ka kendo te kala long kumta ka kendo kala penmi ki jingthong ki kenja ding ki ba penmi sembai kat kum la ka jan bad ki ding so ki ba don usembai hala ka jan Blei ula yoi bakala long ka babha Tegala wan kapremien bad labut sa kastem kasni kabalai nang tau Blei ula ong tadon ki jingshai hakasahib neng pan penklat ya kasni na kamien ai kini kin kadodak ya ki ayom kisni bad kisnem pat ai kin long ki jingshai hasahid neng pan tenshain halor ka kendo te kalalong kumta Blei ula thau ya ki jingshai ki bahe artali ka jingshai ka bakham he pan sinshar mensi ka jingshai ka bakham ren pan sinshar menmir ula thau pat sa ya ki klur Blei ula bu ya ki hasahit beneng pan ai jingshai ya ka kendo pan sinshar halor ka si pan kamien pan pen klat ya ka jingshai na ka jingdom Teu Blei ula yoi pakaralong kapabha kapremit kalawan bad ka step kalabun kasni kabasaw ktien chong utray kasam shispa saw khadi way hadu san hadu henriu shipho khan pusaw bat lai pusan do kirphu ya utray ko min sim jonga try ko Blei jonga melong ubakraw shisha me kop da ka buram pat ka jinglong sim me sop yara de da ka jingshai kum ka jan kom me priang ya kipneng kum ka ying jan me la penyeng skhem ya ka perthei halor ki nong rim chongka bakan om ki lanu me la tap ya ka da ka duryaw ba la kum da ka jan kom ki ki la yeng rensum palat ki lumba
me ben ker soi po liu ha ki them ki tu ha pedeng ki lum ha ro chung ki sim ka sun beneng ki shong ki ruai ha pedeng ki tna ding ko try ka no po jan ki kam chome ta ka jin start me la hau ye ki baro ka kendo ka dap ta ki jin thau chome ai ba ki rius new kin du khon na ka per thei ai ba on dan riu pa manshu tu kir khu ya utrai ko men siam chunga alleluia ka jingpule na ka gospel kat kum Marcos pokhu kilandong ka bahinriu ka dukhot san phulai hadu san phu hinriu kila leche shiliang ka duriao bad kila 1 poi sha chene sarat bad kila te ya ka ling hangta kat ba kinang hiar na ka ling ki pat ba kila ithu shi sandon ya u jisu kumta kila len kerki ka leng saudong kata ka than bad kila 1 ra ye ki bapang ha ki jinthia ha ki jaga ba udan kat shaba ulen she ki nongren ki nongba ne ki lat ki briu kila ra ye ki bapang sha ki jaga yo ban kila kerpat yu u ban sha bakin kta la kumnu ya kermyang jan kup chung u kat ki balakta kila koin ka gospel chong u try